Khublei phi baroh na ka Don Bosco Media Network. Ngi wanrah sha phi ki khubor niam ka jylla jong ka taïew ba khatduh jong u bnai Naitung 2023. Ki mat kiba kongsan ha kane ka taïew ba la dep ki long: Na ka bynta ka jingsuk ha Manipur, yn pynlong rally ka Catholic Association. Khublei sngewnguh ka Parish Rangblang ïa lai ngut ki sister. Rakhe sngi burom ka Seng Samla Mihmyntdu. Bad pynlong jingïaseng ïalap ka Seng Samla Nongkharai ha Jyntru. To mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. U Most Reverend Victor Lyngdoh, DD, Archbishop ka Jylla Niam Bah Shillong, Shillong Archdiocese, ha ka 28 tarik u Naitung, u la kyntu ïa ki bishop ha Jowai bad Nongstoiñ, ki parish priest, ki principal bad ïa baroh ki khlieh nongpynïaid ïa ki seng riewniam, ki skul bad ki paid riewngeit Katholik, ban ïa mih paidbah ban shim bynta ha ka jingïalang bad jingïaid paidbah ba jai jai na ka bynta ka jingsuk ha jylla Manipur ban pynlong da ka Shillong Catholic Association ha ka 5 tarik u Nailar, kata kan long ha ka sngi Saitjaiñ. Ha ka shithi ba u la thoh sha ki nongïalam bad ki paid riewngeit Katholik, u Archbishop Victor Lyngdoh u la pynkynmaw ba baroh ki briew ki dei ki khun jong U Blei. Da ka jingstad, u la buh ïa baroh ki briew ban im ha kane ka pyrthei. Baroh ngi ngeit ba une U Blei uba im bad u synshar da ka jingïeit bad da ka hok ba ïaryngkat briew ïa baroh. U Archbishop u la pynkynmaw ïa ki jingduwai ba ki khun Khristan ki la nguh bad dem ngon na ka bynta ka jingsuk ha jylla Manipur. Hynrei katba nang ïaid ki sngi, ki taïew bad ki bnai, la nang paw shuh shuh ki kam leh tohmet bad ki kam poh rati ïa ka longrynïeng jong ki longkmie bad ki kynthei khynnah ha katei ka jylla. Te ki spah bad hajar tylli ki ïing ki sem, ki jaka mane Blei la thang bad pynlynñiaw bom. Khamakha, ki longïing longsem ki la kylla long ki phetwir kum ki briew bym don tynrai bad jaka shongneh. U Archbishop u la ong, ngi ïeng skhem triang na ka bynta ka hok longbriew, khamtam lei lei jong ki longkmie, ki kynthei bad ki khynnah rit ha kane ka juk riewshai. Ban pynpaw ïa kane ka jingpyrshah ïa ki kam poh rati ha Manipur, nga khot bad ïawer ïa baroh ban wan shim bynta ha ka jingïaid rally ba jai jai na ka bynta ka jingsuk ha Manipur ban pynlong da ka Shillong Catholic Association ha ka 5 tarik u Nailar 2023, ka ban sdang ha ka por 10 baje mynstep ha madan Ïewrynghep Fire Brigade, naduh haduh Don Bosco Mini Stadium, Laitumkhrah. Da ka jingsngewnguh, ka Parish Rangblang ka la leh burom bad ai khublei khatduh ïa ki lai ngut ki missionary kiba la kut ka por treikam ha ka Parish Rangblang ban leit bteng ïa ki kam sha kiwei pat ki parish ne ki jingleh riewniam. Ha ka sngi U Blei 23 tarik u Naitung la pynlong ïa kane ka jingleh burom bad jingsngewnguh ïa i Reverend Sister Maria Swer, Sister Risalin Kharkongor bad ïa i Sister Tarsinia Thyrniang. Ha kane ka sngi la pynkhamti kam ruh ha ki nongkitkam bapher bapher ha ki dkhot jong ka Seng Samla jong ka parish. La pynshongkun ïa kane ka sngi da ka Mass Bakhuid ha kaba u Sohblei Edmund Lakra u la long u kongsan ha ryngkat ka jingsynran lang u Sohblei Jeffrey Kharkongor bad u Deacon Albert. Ki sister bad ki paid riewngeit ki la wan shim bynta lang ha katei ka sngi ba kyrpang. Mynta ngi la ïohsngew ki Pharisi, ki Pharisi, ba u Jisu la kren ba ïa kiba wan ban bud ïa u. Nga ngeit ba ka address ka jong nga kan kren katto katne ba ka jingim jong ngi ki briew long tang ki jingmosngi. Thiah kumba thiah ki nang shah ka sngi. Ki hajar sngi ki long tang shi sngi, ka wan ka ïa sang Blei. Ba la phet noh. Ynda ki jingkhuh ki la khie bad ki la sah ban met soh, kynbat ruh la paw. Sha ki uta u trai lyngkha ki la wan sha u bad ki la ong, Ko Bah, hato phim shym la bet da u symbai babha ha ka lyngkha jong phi? Te kumno pat ka mih kynbat? U la jubab ïa ki, Nongshur la leh ïa kane. Sha ki ki la ong ha u, Phi kwah ba ngin leit ban kiew noh ïa u kynbat? Hynrei u la jubab, Em, ïoh ba phi kiew ïa u kynbat, phin kum jinrat ïa u khaw de. Ïeh ki mat ki san lang haduh ka por ot. Hynrei ha ka por ot ngan sa ong ha ki nongot, to phut nyngkong ïa u kynbat bad deh ïa u ha ki song ba yn than. Sister, katno shisha ngi da ka jingsngewsih ha kane ka sngi. Ngi da ka jingsngewsih ha kane ka sngi. Hynrei ngim lah leh ei. Ngi skhem ba kane baroh ka dei ka jingpynïaid ka stad jong U Blei na jrong, lyngba ka ador jong phi, da ka dei ka jingpynïaid. Sister, ki mati bad ki dienjat jong phi la nang lam shisha ha ka dohnud jong ngi. Ha la ki jong ki kam bad ki jinglah jong phi, phi la sei ïa ki sap ki phong ba U Blei u la pynkup bad pynbong ïa phi. Hooid, wat lada phin kren lane phin rah ki kti sha jrong ban bynta, hynrei ki kam jong phi kin batai ïa phi kumba ong ka kam ka kren kham jam ban ïa phi. Sister Maria, wat la ka shong shnong ka peit sha u Trai jingkhot u donkam ïa phi ban leit ha kawei ka shnong. Ka saiñdur U Blei ka kham khraw ïa phi. Sister, ryngkat ki lyngkor ki administrator jong ka convent, ki long ki khunlung mynsiem ban pynshit pynshna ha ki kam parish jong ngi, khamtam ban pynrem ïa ka mynsiem ba jah jong ki khun samla parish. Ki long ka briew kaba ïeng bad kaba kren ïa ka jingshisha bad kaba kwah ban kyntiew barabor ïa kaei kaba bha. Phi long ka nongkren lynti jong ka jingseng ïa ka Gospel Lamlam. Phi long ka nongai buh bad ka nongpynlynti ïa phi. Ngi sngewshna ïa don ïa phi kum ka kmie bad ka nongkyrshan jong ngi ki khun samla. Ngim don ei ban ai ïa phi ïa ki kam ba rit bad ba khraw ban kyntiew ïa ka parish jong ngi. Shim tang ki jingkhublei bad ki jingsngewnguh jong ngi kiba mih na ka dohnud jong ngi. To phin shem bor ha U Trai uba pynïaid ïa ngi ha ka mission bad ka Sister Vincent Khapnong. Shisnem phi long tang shisngi, sngew ba wan poi mynne ha phi long mynta ka sngi. Wat lada phi dang tang shisnem ka jinglong sister, phi long ka briew kaba ïa jingmut bad kaba ïoh jingïa. Ïa ïeit bad pyni ïa ki jingngeit, hynrei ïa ka dur khmat sangti, ki leh ïa ki jingngeit ba bha. Wat lada phi long in charge jong ka jingsuk jaiñ convent, phi don barabor ka parish jong ka kam jong ngi. Phin thoh dor ban ai lem ïa ki sap ki phong jong phi bad pyni lyndet ïa ka duwan ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ka jingduh bakhraw ïa ngi bad kumjuh ïa phi, haba u thied jingmih u la thied, pynban phi hap ban mih noh hangne. Wat la katta ruh, ym don ri ki riewniam kiba wan ha Rangblang, ki bym ju wan ha Sing. Sa shisien phin poi ïa ka ngi sop ka sop ha ka plan jong ka Lord. Ryngkat ka dohnud ba shlei ba suk jingsngew jong ngi. Khristan. Dei khublei shibun na ka bynta ka jingai mynsiem ka doh, ym dei trai tang ma nga marwei, dei baroh ngi kum ki phadar ki sister lada ngi ïohi ki khun Khristan ki im bha, ki tur sha U Blei, ki tur sha ki sakramen bapher bapher, dei katno ka dap da ka jingkmen. Dei khublei shibun na ka bynta ka jingai mynsiem jong phi na ka por sha ka por, namar dei ma phi kiba kyrshan ïa ngi ha ki jingduwai, ha kino kino kiba ngi donkam phi ïarap ïa ngi, khamtam kumba la ïohsngew ka jingong jong i Sister Spiria jong ngi ba phi la kyrshan ïa ngi bun ki liang bun ki bynta. Dei nga Hadien ba la dep ïa ki jingleh kmen leh sngewbha baroh shi taïew ha ka Youth Week da ki jingïalehkai bad ki jingïakop competition bapher bapher naduh ka 16 tarik haduh ka 22 tarik u Naitung, ka Seng Samla Katholik Mihmyntdu ha ka 23 tarik kata ka sngi U Trai pat ka la rakhe ïa ka sngi burom jong ka da ka Mass bakhuid ha kaba la shim bynta da ka jingshit rhem da ki spah ngut ki dkhot jong ka Seng Samla. Ki longkmie longkpa ruh ki la wan ban leh kmen lang bad ki khun samla ha kane ka sngi. Ha kane hi ka sngi la pynlong ruh ïa ka jingpynrung dkhot bathymmai ha ka Seng Samla ryngkat bad ki jingduwai kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun samla jong kane ka shnong bad jong ka parish hi baroh kawei. Ïa ka Mass bakhuid la pynbynta da u Sohblei Lawrence Rakhusnam Paswet, Spiritual Director jong ka Seng Samla Katholik Parish Jowai. Ka Seng Samla Katholik Sub District Nongkharai ha ka 22 tarik u Naitung ka la pynlong ïa ka jingïaseng ïalap kaba 24 ha Balang Shnong Jyntru halor ka mat, wat pynïadei ïa lade bad kane ka pyrthei. To kylla dur da kaba pynthymmai ïa la ka jingmut jingpyrkhat. Roman, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. Ha kane ka sngi sdang ïa kane ka jingïaseng ïalap la wan ban kyntiew ïa ka lama da u Phadar Rangbah u Parish Nongpoh, u Reverend Father Peter Syiemlieh, ha ka jingdon ryngkat u samla Baiahunlang Syngkli, ki khun samla bad ki paid riewngeit jong kane ka sub district. Ha kane ka sngi sdang la ïoh ïa ka jingpynshai halor katei ka mat da u Father Barnabas Syiem, uba la batai bad pynshai sha ki khun samla khamtam ha kane ka juk kaba mynta, kum ki khun samla kumno ki dei ban im bad ban lait na ki jingsniew jong ka pyrthei. Sngew kumno? Ha? Sngew kumno? Sngew kumno sha? Te kane ka sur ka la rung ha ka khlem shi ïing jong nga. Ha? Ïa ha phi pat hai. Ka sla na ka smi doh ne la rung hangno. Rwai ne na shynrang wei, sama shynrang wei, phi sngew kumno kane? Ha? Phi sngew kumno? Ngi long ka jingshai Trai ba ka la shai na ka shai phyrnai. Ngin sngap ïa ka jingkhot Trai. Hlur jong ka balang. Hlur jong ka balang. Ai jingkmen, ai jingkyrmen ïa lade nyngkong, namar u hlur ba la jrong, kwah ban don ha jrong ïa u. Bad ba ai ka jingshai ïa ka dong ka thai, Blei baroh ngi long kumta. Kynmaw na samla phi, phi long kumta. Phi long kumta shisha. Ym dei tang ha ka shnong barit jong phi, kaba lyngkot jong phi, kaba khyndiat briew jong phi, kaba lyngkot briew, dei long ka jingshai. Te ka jingshai ka dei ban shai hangno hangno ruh. Kumba ong U Jisu, ngim lah ban puri ïa ka jingshai. Mo, ngi dei ban shai, ngi dei ban duh don ka jaka buh ïa ka jingshai. Ïa ba ki duh baroh kin ïohi ïa ka jingshai. Khublei shibun ïa kane ka lad ka lynti ba la kynduh ïa phi ha kane ka por. Te kaba mynne la ïoh tu WhatsApp kaba ha baroh ba ki angel ki ïoh sha bneng, ki ïoh sha bneng. Ha? Ïa la i. Te pura rula i. Te wan peit na jan ka kamra jong nga, hynrei nga pyrsiu ne. Ha? Te nga peit pat na WhatsApp la ka jingthiah la. Hynrei ki dang phah mat na jan kamra la wei. Baroh ki ha kane ka shibun. Kata ka dei ka sakramen ïa u. Ïa u skhem. Ïa u skhem ïa u skhem. Ïa u skhem, ïa u skhem. Da ki la sngew ba la biang ki nongsamla ne ki shim. Ka sakramen jong ka jingkyntiew kurim. Kata ka bun na phi pynjynjar na kito kiba ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ba ka phana ba sa mo. Dei ka daw ba kwah ban kren ïa phi shaphang ka sakramen ba phin tip janai ïa ka balang, ban tip janai ïa ka sakramen. Namar hangne la kynthup lang ïa baroh kiba ma ngi leh ha ka jingim Khristan jong ngi. Haba ong samla, kaei ka jingmut kaba wan nyngkong ha phi, mar sngewbha, oh, don ka program samla ha Jakhynru. Kaei ka jingmut jingpyrkhat wan nyngkong ha phi? Lada ïoh, oh, don ka program jong ki seng longkmie. Phi sngew kumno haba don program seng longkmie bad hapoh don ka program ki samla jong ka parish. Ha? Kajuh ka jingsngew, ne don program ki seng rangbah. Phi sngew kajuh hi. Em, haba ong program jong ki samla, don katu ka jingshitom ne. Baroh phi la pynbna ter ter ha kine ki sngi ba don kane program. Phi pynkhreh pynkhrum ne em ïalade? Pynkhreh ong. Nga tharai phi la pynkhreh. Kane ka sotti ngan thong ha Sisek Jan por ba leit. Kine ki juti ngan thong ha Sisek Jan. Kine kiba jrong ïa ngan thong Sngi Blei. Ha? Ki shynrang ruh ka patlun jeans ngan thong noh ha ka sngi Saturday. Bad ka T-shirt kham itynnad noh bad kine ki sneaker jong nga ngan thong. Ha Sngi Blei ngan thong kane kaba lieh bad ba ïong. Ha? Ka patlun jan kaba ïong bad ba lieh. Ha? Nangta kine kine ruh phi pyrkhat. Ha? Nangta phi pyrkhat, oh, ngan sngewthuh ïa katu ka, ïa katu paralok ba ngi ithuh na Langpodong. Leit sha tu katu paralok na Jethro. Ne da kawei pat ka jingpyrkhat jong phi. Ïathuh hok se, ha? Ne ai, nga leit ïa mynta ka program samla. Bad U Jisu. U Jisu bad da ïohi tu wei bru ïa nga, nga bad Jisu. Mynta ka seng satia ka Jisu ne, Jisu bad ïa nga. Ym kwah kren shuh, ym kwah shad shuh, ym kwah leh kumne kumta. Kumno phi pyrkhat? Te na wei na pdeng ki khynnah kynthei ong, ai katu ba ngi ti, ka kawei ka mic. Haba ong samla kane ka jingmut kaba wan kum ki ka, ai ïa ka kin pass. To ine hoi kaba la jan ka office kren na ki ka. To kaei ka jingmut? Haba ong samla kaei ka jingmut ba wan kum ki? Samla long kumne? Samla ba, samla. Eh, ne haba ong samla, oh, samla. Ne kumno ne? Tharai phi dang ïa tieng lane phi dang ïa pat kwah ban kren ka. Te ba haba ngin shad kawei jingduwai tharai. Kwah ne shad? Ha? Ka ngan pyndem ka jingduwai ne ngin shad ma. Ki la long kum kiei? Ka pynkmen. Ha? Kumba ong mynne, ki samla baroh ki long kiba smart ba sting, kiba khih, ka met ka phad ki bym ju neh shi jaka. Ha? Ki bym ju neh shi jaka. Ki poi kylleng kylleng shi sngi ruh. To, kumba ong mynne, ngan kren ïa phi shaphang ki samla bad ka balang bad ka imlang ka sahlang. Phi baroh phi mih ki samla ne em? Tang ki kiba ong hooid, kiba bun kim dei. Phi baroh phi dei ki samla ne em? Ong sa shisien, phi dei ne em? Ki shynrang ki dei ne em ki samla? Nga sngewsih ban ïohi ki shynrang tang shi pawa ruh kim don. Kiba bun ki kynthei. Mo, ai ïa jingthap ki samla shynrang ba la poi shi pawa. Mynta kham jynjar ban ïoh ki shynrang re. Khamtam ha kiba ha ki kam mynsiem kumne, ha ki seminar, ki retreat. Kim ju wan da ki samla shynrang. Lada don ong, oh, mynta ka sngi, shibit janmiet. Don konsep ïa paham sien. Ki pynkhreh. Samla shynrang mo, ki sñiuh lai rong lai rong, la pynleh kumno kumno. Mynta ka sngi don da jingcontest Miss Ri Bhoi ne. Ta baroh baroh lai leh. Oh, ka jingdulang jong ki samla jong ka sub district Nongkharai. Woo, leh ïa best ta. Ba lehkai ka ha Nongpoh. Lehkai ka sha ata sha ta. Kum kata. Hynrei kine kiba la wan na jingïaroh shisha ki samla. Te mynta nga kwah ban kylli ïa phi kumba ong mynne, ka mut aïu ka por samla lane u lane ka samla ki dei kiei? Mynne ha ka por ba sdang ka jingkyntu ka lama mynne, ngi la rwai da ka jingrwai ba sngewtynnat. Dei ne em? Katu ka jingrwai ka 10 snem mynshuwa nga ruh nga la ju rwai ha man la ki convention, ha man la ki seminar ki kum kine. Ha, ngi la ju rwai ki jong. Ngi long jingshai. Ha, ngi long jingshai. Ngi long ne ka jingshai U Trai. Ngi long. Mo. Haba kane ka kyntien samla hapoh United States ki la khot samla naduh 15 haduh 24. 15 haduh 24. Hangne shane ngi ong ngi la kheiñ samla noh, ynda ki la kynjoh ka kaba 15 ngi shane ruh haduh 35 ki dang khot samla. Haba ngi ong samla, ki don shibun kiei kiei shuwa ba u lane ka samla kin long samla. Kin long ki samla kumba mynta phi ïohi ma phi ïohi. Ki dei ban heh ban san, no? Physically, emotionally, sexually, mentally. Baroh kine ki heh ryngkat ryngkat bad ka jingim jong ki. Khnang ba phin ïoh ka jinglong samla kaba pura, phi dei ban heh lang bad kine kiei kiei baroh. Ha? Ha ka jingim ka jong phi. Ki don ki jingkylla, kine ki samla ba kham rit kham rit kiba dang don ha ki khak mo. Ki don ki jingkylla ha ka met ka phad. Ki don ki jingkylla ha ka dur ka dar. Ki don ki jingkylla ha ka pyrkhat pyrdaiñ. Ki don ki jingkylla ha ki kam ki jam. Ha ka riam ka beit. Kat baroh ki don ki jingkylla. Ha katu ka por. Bad ngi ïohi shisha ha kine ki sngi ki por ba mynshuwa, mynta, kane ka jinglong samla ba mynta, ka jinglong samla ba mynshuwa ka pher bha. Ma, ngi ïohi. Mynshuwa ki por jong ki kmie jong ki, 16, 15 snem ruh, kim pat nang ban samla. Dei ne em? Kylli ïa ki da pynngeit, ki dang ïaleh sum sha wah bad ki kynthei shynrang, ha ki sngewthuh kiba 16, 17 snem ruh kim pat tip ïa ka jinglehraiñ, kim pat tip ïa ka jinglehraiñ. Mynta u khynnah lane ka khynnah ba dang shong, LKG, UKG la don samla. Kin ong, "She is my girlfriend. She is my girlfriend." Kin ong, "Ngi ïathuh kane pa, no?" U khynnah klas 1 mynta la nang mynta shi samla la kawang tok, u khynnah skul la ïoh lade, "I love you." Ki la nang tip ne kine ki jinghikai ki ïoh. Ka daw ki por ba mynshuwa bad por ba mynta, ki jingkylla kiba bun ha ka jingim jong ki samla. Hynrei wat la dang kine ki khynnah ki dang rit ruh. Hooid, ki shu don tang katu ka, ngi lah ban ong kam dei ba naduh ka mynsiem ba don ka jingkynnoh tang slam ba shu itynnad. Mynshuwa ki samla jong ki im shisur shidur, mo? Ki im shisur shidur. Ha ki jingmut ki jingpyrkhat ka jong ki. Ha ka riam ka pyrkhat ka jong ki. Mynta ka dei ka long mar ki samla mynta. Mynshuwa lada ki kmie ki kpa ki pynthied kano kano ka jaiñ ki treh beit. Ki ma phi kim ïoh ban ïew mynshuwa. Ki leh ïew ki kmie ki pynthied katu ka jaiñ, katu ka sabti, katu ka skirt, katu ka blouse. Poi ha ïing ki ai ki la treh beit, ki la phong. Mynta ka long da phong phong. Dei tang ki pynthied ki kmie ki kpa ïa phi ki ong, "Pha la bieit ne?" Ki sa ong ïa ki kmie jong phi. Namar ki dei ban peit shuwa. Mynta lei ki Khrista ki peit shuwa na ka internet mo. Peit shuwa na ko ka, ki shait order na ka tip ha ka. Ngam nang ban order ki jaiñ ki mo. Phi la peit shuwa na mobile kino ki jaiñ. Dei ka daw ka don ka jingïapher. Ha ka burom ka akor, ki mynta ki samla jong ngi kim don shuh ka burom ka akor, ngi lah. Mynshuwa hapoh sdang ruh kat ong ka kmie u kpa ki ngeit beit. Ong ma ki wat leit, kim leit. Ong ma ki leit, ki leit. Kata ka jingsngap ïa kaei kaba ki kmie ki kpa ki ong, ki ngeit, ki sngap beit. Te haba ngi ong ki samla, Haba ngi ong ki samla, ha ka balang bad ha ka imlang ka sahlang, kine ki artylli ki kyntien ngim lah ban pynïakhlad. Ki ïai ryngkat. Ka long kum ka pisa ba don ka dor baroh ar liang. Ka pisa ba ki jingthied tang shi liang don i plane itu kam ïa. Te ki samla ki long kata ka dor. Ki long ka dor. Ki long ka dor, ka dor. Namar baroh ar liang ki don kata ka dor kaba dang. Ki don ka dor kaba dang. Kum ka pisa, kumba ong mynne, baroh ar liang, bad kita ki dei ki samla kiba hapoh 30 shapoh. 20 shapoh, 30 shapoh. Kiba mut ïa kane. Nangta, ai samla kynthei shane. Jied ma phi mano ba kham biang. To ai ba phong saw ma phi ba buh sniew ne ma. Ka ong ma phi wei. Ka jingsniew de ka por ta samla ïa ma. Ba ki ngop ma. I la ong social media, i la ong katia, i la ong drugs, kan? Ka burom akor. Kata ka dei ka jingsniew. Ka la kyntu ba kyntu. Ka ai ki paralok ki shong ha pdeng. Ka jingdih ka dor ïa la ka met. Eh? Ka jingdih ka dor ïa la ka met. Okay, ka jingdih ka dor ïa ka met. Ka mut ki kam awria, no? Ki kam awria. Ki ngop ki samla, ki samla jong ngi ki ngop ki kam awria. Ngim lah ban lait kata. Ka dei ka jingshisha, mo? Ka dei ka jingshisha. Bun ki samla jong ngi ki ngop ki kam awria. Hadien ba ki la kyrni ha ka social media, ki kwah ban practice. Phi kwah ban practice? Ha? Phi kwah ban practice? Te ka mut ba ki kwah kane ka physical contact, ka sexual contact, ba ki ong, hana. Ynda ki la dih ka kiad leh. Phi tip kumno ka kiad la shna mo, kumno ka don ka story mo shna ka kiad, kumno la ïa utu u jyntang, utu u jyntang mo, kaba kumno la pynjaw ïa u da ka snam shrieh, da ka snam sniang, da ka snam kulai, hana. Te ka daw mano mano ka kiad long kumtu da ka daw. Long kum sniang shuwa. Ha? Da dih kiad. Ha? Hangta u shu kren kulmar. U thiah, u thiah, lai, mar, ka ïoh dih ka snam sniang. Ha? Katu ka jingshukma kata. Very good, hangta i Shakri Shakri i ong. Ki drugs. Ka ïalam sha ka jingkñia, ka ïalam sha ka jingdih, ka jingtuh, ka ïa, to ngan tuh ngan ong pa. Ka kwah ka ong ka jingtuh, ka dei jingsniew. To ai sha ka ïa, namar ki la kwah sha ne ne. Nangno ka dei ka man ka sha ko sha ne ki ong. Ha? To ai ïa kine ba kham ba ïong baroh saw, kham ïong tang ïa kham saw tu ma. Ai ha ïa kine to. Duma pat ka sikret. Oh, duma u sikret. U duma u sikret, u raja, u ini, u kei mo. Kitu ruh ki jingsniew ba ki samla ki kyrni. Lada dih, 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 dih. Phi tip kumno jingduma ka long? Long peit shim nuksa u atas kane ïa ki peit kumtu. Ki shynrang ki peit jingduma ka long. Peit kumtu, ni ka jingïong. Ha? Ïong ngew ngew u atas kane. Kane ruh shane sha tu mo, ngew ngew ka sha. Kita ki ïoh ban leh, ïoh ban leh mo. Ni ki to tu. Jam tang da ka ban. Ïong ïong ngew sha. Ki shynrang ki ba kyrni palat, kyrni. Ha kane ka sngi pynkut la ïoh ïa ka jingïaseng tyrwa Mass da u Father Peter Syiemlieh, Parish Priest Nongpoh, ha ka jingïadon lang kiwei kiwei ki lyngdoh sohblei, ki sister, ki rangbah balang na ki shnong bapher bapher, ki khun samla bad ki para bangeit na ki shnong ba marjan. Ka phang jong katei ka jingkren subject ka long, Wat pynïadei ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur da kaba pynthymmai ïa la ka jingmut jingpyrkhat, ba la pynshong nongrim na ka jingpule Roman ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 2, kaba la kren bad pharia jingmut da u Phadar Barnabas Syiem. Ha kane ka jingïaseng ïalap jong ki khun samla kaba 24 la wan shim bynta ban pynshit pynrhem ïa kane ka jingïakynduh lang da ki spah ngut ki khun samla jong ka Balang Katholik kaba na ki hynñiew tylli ki balang shnong kaba hap hapoh ka Sub District Nongkharai. Ha ka sngi U Blei ka 23 tarik u Naitung por janmiet ka la pynhiar noh ïa ka lama jong ka jingïaseng ïalap kaba 24 ba la pynlong ha Balang Shnong Jyntru. Ïa ka lama jong ka seng samla la kyntiew bad pynher ha ka 22 tarik u Naitung da u Father Peter Syiemlieh. Kine ki la sani, ba la mir ka mar shnong, ba la bit ba ki dei ba, ka kam, ka biang sa ai bi, ba la dei ku ba ai ki jingkhublei ïa bi ka shnong, ba la biang ka dei ku samla, ba la aspak ka ong mynta, ku samla, dei ki trei, ba pur, ba la bi ki nongkitkam, ka seng samla, ba la biang pynbit, ki pat ki wei bi, kan don kum ka dei, ka dei ka jinglah, ka jingsiat, ba ka jingsan ka jong phi. Ka dei ki khun samla ruh, long ba kloi ba sngew ïa ki jingkhot na jong ka balang, na ba jong ki dei ki nongïalam, na ka por sha ka por ka por. Ka jong ki sngewbha ki wei wei wei. Bad kumjuh ruh ki pat, ki ba pynlait ïa phi. Ai jaka ba ai kam ïa phi, ai jaka ba ai shu ba. Ne ba thiew, ba ong ba ki thok ku wei. Nai ku wan, ku sa sngewbha, na ki jong Blei. Nga ai khublei ïa ki ruh, bad ïa phi ruh, na ka bynta kane ka lad lynti, nga shim bynta kane ka sngi ka kpa. Khublei, khublei ïa phi, bad ïa ki thmu, bad ka phi jam jong phi, bad jong phi ba. Te mynta nga poi sha ka por kaba hap mynta jong ka ktien ka jong U Blei. Te shuwa ba ngin phai sha ka kitab jong ka jingstad kaba ngi la shim ïa ka jingpule kaba nyngkong na ka kitab jong ka jingstad. To ngin phai ka mut balei u thoh ïa kane ka jingthoh, nongthoh jong kane ka jingthoh dei u briew ba stad. Ba u don ruh ka jaka kaba stad. Kata ka jaka ka dei ka Alexandria, ha Egypt. Ha kato ka por ka dei ka Khlem ka dei ka shlem jong ka jinglong ka jingstad ha ka dur ka juk ha ka dur ka pyrthei. Ka Alexandria ha Egypt ka long ka jingduk ka jaka ka center jong ka jinglong ka jingstad. Kot ki sla la kumta de kumta ba thong ïa ka ba ïa ka. Bad kata 10 snem, 50 snem shuwa ka jingwan U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ba la ai nam ïa kane ka jingthoh na u Solomon. Ba la ai u Solomon namar ba u long u briew ba stad tam na kato ka por, na kato ka juk, bad naduh mynta mynne u ong U Trai. Ka jingstad jong u khraw tam ha kato ka por, naduh mynta mynne. Namar ba u bat ïa kaei kaba u pynsngewbha ïa U Blei. Ong ai nga ban tip ïa kaba bha bad ban tip ïa kaba sniew. U Blei u la ai ïa kata, ba kata ka dei ka jingthrang bad ka jingangnud ka jong U Blei. Bad u Solomon u pan ïa kaei kaba U Blei u sngewthuh bha. Haba kumta u ai ïa u ïa ka jingstad kaba shisha. Haduh mynta mynne ym lah ïa kor ïa ka jingstad jong u Solomon. Te u nongmih nongthor ba pynban pynthiang u ai ka buh kyrteng jong u Solomon. Te u nongthor uba ngi leh baroh u nongthoh kot, te ha ka page ba nyngkong ki ai ka acknowledgement ba uta uta u la ïai uba kane ka jingthoh ka jong u ba don ka. Bad ba ngi sngew ïa uta ne kata ba la don ka dang kaba heh bad jingpule ka kumta te ngi sngewthuh ba kloi bad pule ne ba pule ka kum kata kot. Te kumjuh ruh une u nongthoh u ai ïa u kyrteng u Solomon namar ba u thoh ki pule ïa ka jingthoh jong u Solomon ba dei u briew ba stad tam ha ka juk bad mynta ka dei ka juk. Te kaei ka phang kaba u thoh ïa kane ka kitab jong ka jingstad. Pule hangtai ha ka introduction jong ka kitab. U ong ban pynkynmaw ïa ki para jait shaphang ka aiñ bad ka dustur barim. Ban pynkynmaw ïa ki para jait Israel ïa ki aiñ bad ki dustur barim. Barim ki dang pha ko. Mynne, mynne. U ban map sama. Ka barim ka dei bha ne ba sniew ne. U samla, ei, ngi don ha ka shi ka kut mok seminar. Ka barim ka don ba bha. Lei ka bat mai ba bha, lei ka barim ka don. Ka mai u samla ka tu ka. Ka Yamaha, ka 100, ka pynmih nyngkong, ka dei ka bha tam. Mo? Ka 100. Snem, ka barim, ka pynkynmaw ïa ki para jait shaphang ka aiñ bad ka dustur barim. Nangta kaba ar ba u dei u thoh, u thoh. Ka jingsap phet jong ki khun Israel ki la jah bad ki la kynmaw shuh ïa kata ka jinghikai. Kaba lai bad ba u thoh ba ki la lyndet ïa la ka jong ka niam. La lyndet ki khun Israel ïa ka jingsap phet. Bad hadien kata pat u thoh ba kine ki khun Israel ki la bud ïa ki riti ki dustur jong ki para marjan marpa, jong ki para marjan marpa, ki para ka ri la ïa bud ïa kita. Ki khun samla, ki khun ayu ka poso, ba kyrpang tam ha kato ka poetry ne ha kato ka subject ne ka bynta jong ki. Te ban dup tip, ban dup sngewthuh ïa kato ka poetry ne ïa kato ka lynnong, te dei ban tip mano ba thoh ïa ka. Ban u thoh kumno, ban rukom kumno, ban u long kumno. Ïa ba phi tip ïa kata, te phi sa sngewthuh ïa ka poetry kaba phi sa thoh ha ka kot ka spah ka jong ngi. Te lada phi tip mynta ka sa long kaei, sngewthuh ïa kito ki ktien, ïa kito ki lynnong, ne ïa kito ki line, ne kiba don ha kato ka poetry. Te haba ngi tip pat mynta ngi sngewthuh kaei kata ka poso na ka bynta ka kitab jong ka jingstad. ha kaba ai ha u Khun. Te kane ka dei ki saw tylli kiei baroh kiba ngi ïoh na ki dak jong ki sister ba nyngkong ban pynkynmaw ïa ki para jait Israel shaphang ka aiñ bad ka dustur aiñ. Kaba ar ka la don ka jingïasaphriang hapdeng kiwei pat ki jait. Bad ha kata ka rukom ki la lyndet ïa ka niam, ka rukom bad ka jingleh jong ki. Bad ki la ïasoh bynta lang bad kiwei pat ki jaitbynriew kiba im ha syndah jong ki, ki ïaid ka ïing bad ki. Bad kaba khadduh ba ki para jait ki khun Israel kiba tip ïa ka hok ka sot, ba ki ruh ki la kylla long ki nongshun. Ki la kylla long ki nongshun. Haba ki tip ïa ka hok ka sot, ynda ki la long ki nongshun, ki la long jingmut sngi. Te kane ka dei ka kitab kaba nyngkong ba ïohsngew na ka jingpule kaba mynta na ka kitab Jingstad. Te haba ngi phai sha ka ktien ka jong U Blei ba mynta, ym don U Blei, ym don Blei ei ei halor jong me. Bad me sumar sngewthuh ïa ki briew. Te ko, ban nyngkong. Ym don Blei ei ei halor jong me ba sumar ïa ki briew. Ïa ka phai ba sha ka jingthoh jong une u sister, ba thoh ïa ka kitab jong u sister. Bun Israel ba ki la trei. La sngewsih, la sngew ba kiwei ki blei kiba don hangtai ruh la pynthymmai ïa ki, ba kita ruh ki long ki blei ïa kaba ma ki ki mane. Hynrei ki la klet ïa U Blei jong Moses, ïa U Blei jong u Noah, ïa U Blei jong u Joshua, bad ki prophet kiba ïalap ïa ka hok ïa ka jingshisha. Te ha kane ka por u khun samla ba ïeit, ngi nang klet ïa ki hok ki sot jong ka jinghikai jong ka, jong ka jinghikai jong ki nongthurlypa, jong ki nonghikai kiba ïoh na ka skul, bad na college, bad na ki skul bad kiba ïoh. Ki dei kiei kita kiba pynneh ïa la ki jong ki nongrim kordor bad ba pynsan ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Te dei ha kata ka daw ba u ong kumne ruh, ba me lait jem ïa baroh. Me u ong, no, me ba kham ka la ka. Ka dei ka por me lait jem. Lait jem kumne, ka dei noh lang, ha, ka sngi ruh, ba men shim kano kano ka trai, ban pynïap ïa ki, pynrit ïa ki, ban lait ïa ki, me u ong kumne. Me ruh u long ba jem. Ka dei ba ngi te. Ka dei ka jutang barim te. Khmat ba ka khmat, ka bniat ba ka bniat. Te u ka mano ba khmat, mano ba bniat, ka jut jut. Mo, dei dei. Ha? Ka dei mo. Ka dei Jisu ban ong, to ïa ki, to ïa nga, ha, ka ïa. Lada u than na ka diang, ai, ka mon. Ba lada ong phi kit shimer, kit san mer. Kata ka dei ka jinghikai jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Te hangta te, la don kaei kaei kaba ngi dei ban bud, kaba ngi dei ban pynneh pynsah ha ka jingim jong ngi kum ki khun Khristan. Bad kumba phi ki khun samla, me ruh roi hangne mynta. Ban ong ruh, ka jingthaiñ jong me ka long ka long jong ka hok. Ka jingthaiñ jong ka hok. Ngi ruh mynta ka long jong ngi ka dei ka hok, ne don kaei kaei pat. Don kaei kaei pat, ka dei ka long jong ngi ka dei ka hok. La ka dei ka long babha, ka long babha. La ka dei ka long kaba sniew, ka long kaba sniew. Lada ka jingpynïap briew hangne ka long kaba sniew, ka long kaba sniew ruh ha kut kaba thei. Lada ka jingleh bha hangne ka long kaba bha, ka long kaba bha ha kut kaba thei. Namar ka dei kane ka lain sharan ruh kaba ong ba ka dei kaba wan na U Blei. Te lada ngi tuh hangne ka long kaba sniew ha kut kaba thei. Ym dei kaba bha hangne mo, kaba sniew hangne ka sa long kaba sniew hangtai. Lada jingïashoh hangne ka long ka jingïasniew hangtai. Ba kine ba long biang, ba ki dei ki lain sharan ruh, ba ka dei kaba wan na U Blei. Te hangne ngi ïakynduh mynta. Hangne ngi ïaid ïa mynta. Kumba ïaid ïa ki khun Israel. Ïa ïasnoh lang. La ïa bit lang. Bad ïa la pynlen lang. Te ngi kum ki khun jong ka jingaiei, kum ki khun jong ka jingshai. Bad u Paulus apostol u ong ruh. ba ngi long ki boys. Mynta ong ha kane ka jingthoh jong u Pastor. Ngi u kyrpad lem na ka bynta ki riewkhuid. Katkum ka mon U Blei. U ong kyrpad ki khun ki stad ki riewkhuid. Bad ïa phi baroh ba don hangne bad ïa ngi baroh ba don hangne ngi ong ki riewkhuid. Namar ba ka thong jong ngi ka dei ka hok. Namar ba ka thong jong ngi ka dei ka hok. Ka dei ka hok na ka bynta ki mei ki pa jong ngi ki ïeng ïa ka hok. Ka U Blei ka ai ïa ki. Kaba ma ki ki sneng ki kraw ïa ki. Ba ma ki ki ïeng ha ka thong jong ka. Te na kata ka daw U Blei u la buh hangta. Mynburom ïa u kpa bad ka kmie. Mynkim slem ha kane ka pyrthei ka mut ba ïoh ki jingkyrkhu kyrdoh na nga. Lada men ïaleh ïa ki, ngan kyrkhu kyrdoh namar kane ka dei ka hukum jong ka. Te hi ki khun samla ha kane ka juk, ha kane ka por. Ba phi i mei i pa kum ïohi ïa ka skul. I mei i pa kum ïohi ruh ïa ka boarding. I mei i pa kum ïohi ïa ka university. Hynrei dei ba ki ïeng ha ka thong jong ka hok. Ba ki ïeng ha ka thong jong ka hok. Te na kata ka daw ki dei burom, ba ki dei ñiewkor ïa ki ha kano kano ka jingim ki ïeng na burom ba ma ki ki ïeng ïa ka thong jong ka jing ka hok, kumba ong ka kitab jong ka jingstad. Te hooid, sha ka jingpule ba ar na ka shithi jong u Paulus Apostol sha ki Khristan ha Rom. Ïa kane ruh ba don uwei u Paulus Apostol. Ngi sngew barabor ban ïa pule barabor man ka sngi. U long kumno, kaba kumno ka jingim jong u, u Paulus Apostol. Ngi tip ba u long klaiñ bha, ba smat bha, wat ba ïeit niam bha la ka jong ka niam jong u. Dei dei dei. Leit wei pynïap ïa ki khun Israel. Namar ba ong ba nga leh ïa kaei kaei ba dei. Leit sha Damaskus ban pynïap ïa ki khun, ïa ki Israel. Hynrei ha lynti sha Damaskus, U Blei u ong kumno ïa u, Saul, Saul, balei me pynshitom ïa nga? U ong kumno, balei, mano kumta, ïano kumta, balei ïa nga? Ïa nga. Ïa nga ka mut ïa ki Khristan. Ïa ki Khristan. Te u Paulus Apostol u long briew. Ngi ïa ka Baibl u long briew ba sngur jingmut jingmut. U long briew ba aiti lut. U long briew ba pyn ïa ka jingeh ban jop ïa ka thaw ka jong u. Bad samla kine ki dei ki jinglong jong u Paulus Apostol. Bad samla kine ki lai tylli ki jinglong jong u Paulus Apostol. U long ba sngur jingmut jingmut. Uba aiti lut. Bad u kheiñ ïa ka jingeh ban jop ïa ka thaw. Bad samla baroh ki don ka thaw. Kham bha ban jop ngi ba kham bha ban jop ngi kiba la ïaw. Ka thaw, ka shyrkhei, ka juk, ka por, ka technology kaba mynta. Ai ba kine ki lai tylli ki jinglong jong u Paulus Apostol la don. Ba sngur mynsiem shibun. Ba aiti lut, ba bam kheiñ ban jop ïa ka thaw, ba kino kino ki jingeh kiba jia ban jop ïa ka thaw. Long kumta kumno samla ba i, don bun ki ba pule, don bun ki ba don kaba wei, ne kaba jngai, kaba pyrna, ha ka jingpynbna slang, ha ka balang, ha ka dong ka thai, ha ka jingwei. Te u Paulus Apostol u ong kumno? Ba nga poi ha ka bynta jong u, u Mynsiem u kyrshan lem ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi. Namar ngim tip kumno ban duwai kumba ngi dei. Hynrei u Mynsiem na lade hi u kyrpad na ka bynta jong ngi da ka jingkut kiba ym lah batai. Ki dei hooid ïa, por ïa u Mynsiem Bakhuid ban don ha ngi. Ngi la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid ba nyngkong eh ha ka sngi kaba ngi ïoh ïa ka baptisma. Kaba shai kdar ka long ha ka sngi kaba ngi ïoh ïa ka jingmynsiem. Samla, la pynkhlaiñ lyngba ka sakramen jong ka jingpynskhem, la phi hap ïa ka Ka jingmut kane ka easy, ka skhem, ka skhem, mo, ka skhem, ka skhem. Te haba la skhem kumta, haba ka tharai, sha ka Baibl, namar ka kitab jong ka Jingkheiñ ka lynnong ba 17. Ba dei ba ka dei ka bynta, ba dei ïa phi mi ba. Dei u ong kumne, 27 ka kitab jong ka Jingkheiñ. Te la wan ïakynduh ki khun kynthei jong u Selophehad. Une u la long u khun jong u Hepher, u khun u Gilead, u khun jong u Makir, u khun jong u Manasseh, uba na ka ïing u Manasseh, u khun jong u Joseph. Bad kine ki khubor ngi la poi sha kaba kut jong kane ka thup khubor. Ngi ai ka jingkhublei ïa phi baroh ba phin koit phin khlaiñ, bad ngi kyrpad ïa phi ba lada phi don ki khubor ba jia na ha ki parish ne ki shnong jong phi, ba phin phah ne pyntip sha ngi ha utei u number ba don ha ka screen jong phi, khnang ba ngin ym lah ban pynmih man ka taïew ïa ki khubor niam ka jylla. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.